video. KHASI Students Union kala penlong ya ka jinglet jengo ka bakindit ya ka College of Postgraduate Studies in Agricultural Science Umiam hinin kasngi ban ya kendu ya udin jong ka college u Dr. D Thakuria halor ka jing sokhya ha ka bayade bat ka jing penlong ya ka examen Thung na ka benta ka post lower division clerk but upper division clerk. Kasengki SU kala Dawa badai bandon ka Jingkhuid Jingsuba ka Rukom penlong ya ka examen hadin balapinkan ria ya ka Guwahati. Kabalawan ra shibun ke jing ya kitu ki balet bantho examen kamtam kitu ki baduna ha kayok kakon ka KSU ka suba bakatei ka jingle kalong ba ki nong penya le se ki khamon ban ay ki nong let le examen ki ba nabar jela wat hadin baladap ban ay ka shithi shu udin bat o vice chancellor omshim lashim ya kinu ki senjam kabalapin long ya ka KSU bandawa badai banweng no madror ya udin kat kiborin KPE by exam di bantho apa UCC college menta pat how ni ka anikat ko batumang ipa ki ai ka center po Guwahati kani istu bakat ko Jingsuba ka di bantu nyarap ya ka to konimut kiwe ki break beri kiwe pagi jela bantu su ki bikin la bantho ka exam bat pendu ini kidan kumbasan hajar mut ki candidate tiba apply nak kalian jungi la om ba kunu ba ki kena apa ki hab kini to exam so Guwahati wat lah ka office ko ni ni scam boy ako nong dem bak exam nakadi bantho bi hapo Umiam dam la man pundap ha ni ha po ni college kidi man pech kiwi ko mujule kiwi institute mo ko ka nongpo block congress committee